Petros yilap haga sngi Pentecost bat ki beriu ke yo sngo yu haga kam ki apostol ko nong baar ke dekot ke pesau kue ke ong kita ke yo sngo yu ki la pediam ye ke ktin da ke jingkemen bala pynbaptis ki kita ke yo sngo ke ktin ki la pediam ye ke ktin da ke jingkemen ke jing pynbaptis ke jia hadin bagi pediang ye ke ktin si sin mo briu pediang ye ke ktin jong ke jing im ulu yo jing im haga mensim mdai hadin bal pynbaptis ki yo jimenim haga jing sha ki la pediang ye ktin bat kadon ke jing ki la pediang ye ke jing im bom jukut naga ta ga daw lo pynbaptis ki kini ki beriu borok hoj ki yo snow ye ke jing lap jong Petros lap sepang jono sepang Jisu kumno ulong unong pen em barus em jong ke jing em Prince of Life hadin bu Petros ye lap sepang Chris kini ki beriu ki yo snow bagi pediang ye daga ktin pa sin bu beriu pediang ye ktin u la pediang ye ke jing em bom jukut na gata ka daw la pynbaptis ki ngai mentawan page ye ke gos saya ke lenong ke bapra kene ke jing ja u Philip upoi hakwe ke snong po Samaria baru ilap yu Chris tadi khot besan ilap yu Chris segini ki briu nong Samaria khot khat ar kong te haba ki ngeit ye ke jing lap jong Yonis ye ke jing lap jong Philip sepang ke himau blai bat ke kerteng Jesus Christ la pynbaptis ki hadin baki ngeit la pynbaptis ki haga kam jong apostol haga Bible bro kowe ke jing baptis ke wan hadin jong ke jing ngeit hadin mo bru la ngeit haga donot kisah pynbaptis bat ka kum jing ka jong ke Bible bro kowe ke kalimat ke bru ngeit priang ye ke jing bom jukut layo ke jing bom jukut hadin bakil ngeit la pynbaptis ki Ketkot kat sao kong habagi apostol ki bodon Jerusalem ki yos ngau baga Samaria ro ki le pediang ye ktin jong blai te ki le pha yo Petros bodu Yonis bakin lej bu kti ki bakin yo pediang yo mensim bo koi pat hadin bagi briu ki ngeit bat ki yo jipni bom jukut ki sa pediang ye ke jing baptis bat kum juro ke jing baptis mensim koi ta de ki jing on jong nong bapra kadang segwe pat ka jingja hagajuk kal no uni pat udai unong Ethiopia u Yunuk u Philip u yalap ye gospel shauni ubriu uni unong Yunuk unong Ethiopia bar hadin bo yo sngo ye ke jinglap jong Philip ket khot ke balai busan le jongga lenong bapra Philip ulang isin turban usdang manilap na jing tho udi lap shu yo Jesus Christ tit kholap nyo kong u Philip ulong la da bengej da ka donut baro la ban pynbaptis me tiulo jubab long ngei bo Jesus Christ ulong kon jong blai nu no Yunuk usmo tho ye formula badon kam ban ngei chwa don kam ban priang chwa ye jing bom jukut hadin ke tangan ngam
siapa haga Bible ke jing baptis ke de daga bapangam apa so nu no yunuk uang mentang ngai daga donot po Yesus Kristus long kono blai hadin bulu ngai bahasa pembaptis yu kam ju Joshua ke jing baptis din ke taga wan jing mam jukut mdon gum kata jing kai Bible ka Joshua ke jingai haga donot ka Joshua ke jing penim haga mensem nang ta kisah pembaptis haga nong ka bakhandai kene ke jing Joshua pang Apostol Paul kat bodang lek eglenti se Damascus bat kawan ka jing shine beneng ukulon khando badu Ukraine wong medeu atrai kata ka sur no beneng ka ngade Yesus Kristus unong Nazaret yo bomi pensitom ben baru ong kutrai ayu memon yang apa le baru bleu pa yo we bru bertemu Ananias one baru ya lap Ukraine baru Paul baru ong menta day ban pembaptis yeme pas saj iki pop yeme daga bakhot ke kerteng trai yo Apostol Paul la pembaptis hadin bo ulang ngeit bo new Yesu nong Nazaret udah Chris lam do ngeit ulam lech ke jing baptis ke dai ka dak ka bo briu ulang ngeit bo Yesu udah Chris Apostol Paul ngeit pat ka ja ka jing pening mag dono jo habo tho ige sti chino ro mu ong la mi plara shintur kalau nong ba sport kot kendal la mi plara shintur yo tra Yesu menge ka dono bo ble pemi pari uni bayap on pani meme klem ong la de menge ka dono bo ble pemi pari uni bayap bat misim je baptis te ble pemi meme no ush ong bele de menge ka dono bo ble pemi pari uni bayap on pani meme namar da shintur ka bapla badaga dono briu ngai so ka jingai ka ja hadono baru Paul ungai haga dono bo Yesus Kristus bo Yesus long da Kristus na ta da ushim jimba baptis ka jim baptis ka wan hadin jong ka jingai hadin bo briu yo ye ka jimpenim ngin pe mata ye ka nong ka shipo alright ka nong ba shipo u Petrus ulai ke ying jong we bri bertemu Cornelius baru ilap yo Chris syagane ka long ying Cornelius Bible ka angkat bo Petrus dan kren u mensi mako lahab ha u Cornelius bat ke ying kesem jong baro bat ki kren dage thele kit khot sa pasal no bashwar khot sa pasal kat bo Petrus dan kren ni ke mensi mako lahab halor jong ki ta ki ba yos ngau ye kten sap u mesim bukut u hab hadin ba ki breu ki yos ngau bat ki nget ye kten u klem hab lag hab to klem don kendon ka kendon gede u breu don kamban nget chwa ka don bat hadin kita kin yo priang yo mesim bukut kin kren tele betamai to thot sau pra kong te la hukum ye ki bekin bo bakin shim ge jing baptis haga kerteng jong trai habo Petrus u yeng ban yesai dai le de hekal nong ba khat san Ukraine jepangani ge jo ke jing ja hab ke yeng Cornelius baru ong hakmat ki Apostol baro u ong namar haga nong ba khat san ki ong lam da ot share ye ki nam yo jing bam jukun lam da ki sumar hukum Moses kim yo jimom jikot u Petrus yang joy boro ong ngayoi ba 4 slem ngale ke yang jong Cornelius bat ngailap yaki ngailap ke gospel chiki tongon pen ipi kendiat ngago nong bakhatsan boro ong kat bangadang ngailap u bleu yoi ke dono jangki ta ga dei nong bakhatsan sorry nong bakhatsan ke dekot nado ka banyo bat bapra khandai spotongan spen ipi tang ye ga dekot ba khandai baru blei u klem pen ye per hapadang jangi ki jiu bat jong ki badai gentle u da pen kho ye ka dono jangki
da ka jingai bleu yo I ka download jong u Cornelius ka I ka bejah download Cornelius ka jingai si sin bo bru ngeit ha ka download u don ka jingem bom jukot kata ka bejah ha ka jingem jong Cornelius u bleu yo I ka download jong ki na kata ka da u ai ki men sim khoi pi ka I bejah jing Cornelius ha nong ba shipau ke de u Petrus ila but u Cornelius yo sngu ktin but u priang ka ha dono but u ngej bo ne Jisu u de Chris hadin bulangai Bible kong la pembaptis ki ha ga kerteng trai ma u bat ka ying ke semju borok we la pembaptis ki hadin bekilangai hadin bekila priang ye ga ktin ki priang yo mesim khoi but mesim khoi ba ki kren thli be thamai but hadin ke ta la pembaptis ki ngilai menta selong bakhan riu kene gede ke jingjia chapang ke wei ke briu ka bakerteng ka Lydia ka khot khasau no makhat riu khot khasau ka Bible ko ong kene gede briu ko mane blai ka yo sngoingi baru blai lo play ka download jangka tarit khot khasau blai lo play ka download jangka but kala shash kore kita ek bala kren do Apostol Paul but lapan baptis ka bade ke yeng sem joka lapan baptis ke Lydia hadin pa breu lo play ke download jengka hadin ba ke jinget ke jia download jengka hadin ba ke yuan ke jimpenim ha ka mensim jengka na gata ka daw hadin gata lapan baptis ka bade ke yeng sem joka haga nega jok kala nong ko khan riu haga khot ka balai po ter sherum pin puli don wei pa du briu nong up jail thot lai po ko u ong yu Apostol Paul ba du Silas ngade ban le ayu ba on pen imenga u niu no up jail ong ngade ban le ayu te ba on pen imenga Apostol Paul ong kom ni lada om ngeit haga ngeit ho tra Jesus Christ pa on pen imeme ba ta ke yeng ke sem jame wo ngeit ho tra Jesus Christ ba on pen imeme ba ta ke yeng ke sem jame te kila kren u ye ke ktin jong trai but baro kito ki badon lem bat u ke yeng jong u Apostol Paul u kai ye Christ you the word of the Lord u hikai u ye ke ktin jong trai hadin bolu yo jing kai ktin jong trai chapang Jisu u se shem jing baptis et khot blai blai ka Joshua ka jinget ka Joshua ka jing yo sngo ye ktin hadin ma yo sngo ye ktin u Apostol Paul tho ye ke nega u tho ek stage no room no sport khot khat nyu ong ka jinget ka ja hadin ma yo sngo so hadin mu yo sngo ye ktin ka ja ka jinget habaga ja ka jinget ka jia ka jimpenim kumta ki yo jimpenim hadin bagi yo jimpenim ki salek shem jim baptis hakam jaga apostol la pembaptis ki briu ki bala yo jimpenim mdei ki bansa yo jimpenim baptis shwa hadin ta pen shwa jimpenim no kam dei kumta hakam nong ka ba khat phra ol nong ba khat nhiều tao nong ba khat nhiều cái đây này cầm đây nó mà khăn nhiều là bể xóa nó mà khát phá tao nghĩa là nó mà khát phá cái này cái đây cái chính lap dùng Paul Corin baru Bible ko ang Teo Crispus u bade rangba nong sensar jang ke synagogue ulangai how try ma u ba kaying jo bat ro shibon na kinong Corin kalangai bat lapan baptis siki ki okay ka ong kita kinong Corin shibon kalangai haba kele yos ngau kilangai hearing believed and were baptized kile yos ngau shwa tare du khot ka ba pra lenong ka khat pra ka ba pra kile yos ngau yi ktin jeng ka jingela jong Apostol Paul chepang Chris bat kilangai hadin ba kilangai apa baptis siki ka kam julong na khong pong ka de molong kum ne ubri ungai shwa ba ba ungai habu udai ban yos ngau shwa hadin mu yos ngau ungai
Kerja ke ngeit bu yos ngau. Hadin bo yos ngau. Kerja ke jing penim. Bat kilai. Syaka ngin pe nong khat khandai. Kenai ke ke jing jaha Ephesus Apostol Paul ong nong khat khandai. Gat khot ke ba ar kundo iki khat ar mut ki brio po Ephesus kuli ki phila priang em yo men sem ba khoi men ba phila ngai. Ki ong ngim ju yos ngau da men sem ba khoi. Wong ha ga jing baptis yu lo pom baptis pi ki ong jing baptis Yohanes. Bagat khot besau kong Apostol Paul ong shisha Yohanes ong baptis yila chpang ga jing baptis yang jing kalamut uda ong pa phidai ban ngai ho ta pa wan adin ju ga ta long ho Chris. Apostol Paul yirap yo Chris shekine gi brio khat armon. Bar ong phidai ban ngai ho habal yos ngau kini lepa baptis ki kerte ung tra Yesu. Hadin bekile yos ngau ga jing lap Apostol Paul ka jia ga jing ngai kilang ngai. Bar hadin bekile ngai ki shim jing baptis. Ngilai pan pulei ya ka wei pat kal nong ka ba arpo ar tong nginam lek pek nong arpo ar jing sha ga de kal nong ka bo Apostol Paul u ya tho ya ka jing ja ka bala jia ha kal nong ba khandai kumno u yo jing kala ha ga lenti shed Damascus ta de nong arpo ar baru ong la pembaptis yang Ukraine Jepang ka to ka jing ja ba khandai ba pitip ketu ke jing baptis hagal nong ba arpo ar kedai ke jing baptis hagal nong ba khandai ushu ye tho ye ke bala jal nong ba khandai ba pitip ke bijal nong ba khandai hadim bo langai bo Yesu nong Nazareth de Christ na ta hadin ke ta ushim jing baptis so the Bible POE hadin ba ki breaking ngai ki shim jing baptis omdon khna arit ubadang arsnem ubadang sisnem ubatiban ngai ubriu don kamban ngechwa nangta un shim je baptis